naga bentalai benai kan kutno hakalai potrik jun arajar arfusan mentau benai kala syongnia badai por namar kata banwanra Ahmad kajieng badun buram ya kamang tengka bapura full budget chung usnam arajar arfusan arajar arfun riau bad banyo rupane sim bentalang haga bapenya jaga sensyar khadar jongga council kane kamang tengka bapura full budget kade ge jing peteng jongga executive committee chungi ya ge jing persyang ban wanra ye gerukom trekam matmai ban tengka ye ge jing penlut kesan bom sok khal ban penbaha ye gerukom trekam katkum kacuk namar kata kanong rem chung ke jing mang tengka na ga banta kitna trekam befer kabalong katkum kimat bangi hab ban pentrekam hadin balapusan bat pensyong nong rembha ya kayo kakot chung ka council wat apedeng kibabuan kiding kyang syong knor baran buram haswa bangan bu Ahmad chung phi ya kamang tengka chung snam arajar arhusan arajar apun rio ngakwa ban pentip lengkot syaka yeng borok kawai baka sorkar jela lengba ka 15 finance commission kala pelaj pisan na ka benta ki kam penroy jong ka council kepada chung snam arajar arpau arajar arpuai bat arajar arpuai arajar arpuar type first installment hagi snam aladep shu katkum ki guideline jong ka 15 finance commission labatha bayaki scheme proposal baro dai ban upload haga ikram swaraj portal shwa ban pelaj ya kepisa syabaro ki council namar ka cingdon chung ki technical issues hagi snam balalej la simpor ban penbiang katkum ka jingtha nagani ka jing e bagi council ki yatengku ka sarkar kami kambansi ban pelaj no ya kapisa kumbala kareu haneng hau Desember arajar arpusaw layok priang khat arklor khat sanlat kabare ka first installment jong ka ontai kran arajar arpuai arajar arpuar kata hadin baladep ban upload ya ki scheme ha ka portal bad ya ka second installment arajar arpuai arajar arpuar type but on type ladap penrung kacing penrung ya ki scheme tani ki proposal jong snam arajar arpuar arajar arpulai kadang ya chaprang bat kacing pengkre ban submit ya ki utilization certificate jong ki kran baladep kadang ya chakmat bat shen ki kmilanti baga sarkar kan pelajno syungknor baron buram kumban syupen kan mau baga cingkren lengkot haka vote on account bagani ke executive committee ka angnur banwanra ya ga sensyar ka bakhoj bat babek ban pen klain ru ya ga jingyo cingkot jong ka council ngapen kan mau ba ka cingkren jong Benjamin Franklin haka tien parang nga quote beware of little expenses a small leak will sing a great ship on quote hagini ki san snam ka executive committee ka kermen banyu i ya ki ki thong bahakmat bakin chalong syungknor barun buram bancam syafrang halor kane commission ke executive committee kalarai bandom aiwai shu shikibri shimet hendrai bandum hino department tali ya ka forest department bat kiwei ru ki khrdok krong khachna jongga council nang ta shu ban khamla ban tangkai ya ke jinglot ha ke bidai bat ki trading license ke executive committee kalarai ban print hino ha ka department bat katkum ke jingkhen palat riu pulak ai la ban penyok nong ya ka council da kane ka rukom ya kane la le lengba ka trade department rengkat ke jingis thu bat ke information technology department syungknor baron buram ngakwa banwanra hakmat ka ying banla ban yai jai rengkat ha ke jinge trekam katkum kapor ke executive committee kala rairu ban play ya kalat lengba ka online process ya ke jinglom ya ka professional tax haki branch office jong ka council ya ka bamantala le tang hamin office ban sedang ya kata ke executive committee kalarai ban penlong ya ka workshop ban update ya ka cingtip jong kinong tray ka department kenang ba ka proses jong online payment ya ki professional taxes kan long ka bayad bet
nang ta shu ke executive committee kala rairu ban pet benia sa sisien ya ka building by law ha ki sertap an chungka khnang bakani ka an kan long shisha ka jingmentoi ki pai nong shong shnong baro shong knor boron borom ngasngu bha banwanra akhmat chungka yeng boro kawai ba ka executive committee kala depru ban thau ya ka recruitment committee na ka banta ban penbait renti ya ka rukom ka badai ya ki jingthung kam ha ka council shong knor boron borom chwaban kanthi sha ka jingmi bat ka jing penlot chungka ne ka mang tengka ngapan kan mau ba ka jing chop chungka no kori kam shong e tang hik spa ba chungka henrai ha ki briu chungka bat ka jing pendep hok chungki yala ki kamram. The success of a nation does not depend upon its potential alone, but the quality of its people and their actual performances. Menta ngine pai syakalyang ka jingmi bat ka jing penlot ki balong kumni harum ka jingmi ka benengkong nakalan revenue ka jing peni jingmi hakani ka tanat ka dai na ka ba INOC ya ki briu ki bakwa banbu benda lane mortgage ya ki jaka chongki ha ki bang badru ha ka babu ching tho record ya ki jaka puta chongki briu kan thupru ya ka pisa baju bai da ka sarkar cela ha ka dor chongka kran na ka bantaban siu tulap ya ki nong trai chongka land record but land survey department but ka ching khmi lenti ban yo biang na ka digital India land record modernization program DIL RMP ya ka bang ila yo priang house nem baladep baar forest ka jing peni jingmi hangni kalong na ka balum ya ki major bat ki minor forest produce bat ka royalty ka balalum na ki legal timbers kumbala pen paus khmat lakmi len tiru ka jingyo na kane katnat kan kham kiyo namar balalum hi dak office balai administration of justice ka jingmang jingpenmi na kane katnat prekam kalong na ki court fees bat na ka badi ya ki form bat ki wei de kumbala pen i ha ka budget ka jingyo lum ka kham kiyo baninu chor bat ki snem baladep ka basau market ka jingpeni jingmi angni kalong tang na ka ba aiwai ya ki ardali ki yau chung ka council kata ka yau lai lang kwat bat yau berni bat ru ya ke jingmi kum ki bha na ki wei pat ki yau ki badon ha ki hima ba per ka basan triet ka jingmi na ka ni ka tanat ka dai na ka jing pentrikam ha ka ba ai license ya ki nong khayi bat nong bala bom dai lum ki ba wan trai bat kamai ha ki jaka baha papo upur usam chung council kat kum ki kendon chung ka ain trading by non tribal regulation khat khandai san pusau kum balapan baha hadu menta kaban rio stationery bat printing ka jingmang penmi hapo kani katanat kalong na kabadi ki form ki acts bat ki rule bat ki wei ka banyau royalty on major and minor minerals ha ka bidai bat major mineral kapisa kabalong arpoi klor nyau foi lak prap arajar khandai spa nyau kabri ka baha chong ka council lakhatino sha ka MDC election ka barang shidaption kumchu ru ka baha now minor mineral ya ka bala dep sanction na du December archar apsau om shem la pelai hadu menta ka executive committee kanang yai budien khnang ba sarkar cela kan pelai no bat ka jingmang jingmi hapo kane katnat kalong ba ka council ka khmilenti banjo nak sarkar cela kan thupru ya ka baha badangsa now major mineral but now minor minerals ka bphra tax on motor vehicles la pensiong nong rem ya ka jingmang pisa halor kane kam kanat prikam kat kum ka baha ka badai chung ka council chung ki snem baladep kan thupru eki baha chung new snem house nem baladep om shem le priang AA nak sarkar cela ka jing pelaj pisa ru kalong tang hadu chung snem arajar pulai ya ka bakani ka executive committee kan nang yai budien ka bakhandai taxes on professions ka jing mang jingmi apo kane ka mat kalong na ki khajna lani ki tax ki ba ka council kalum na ki briu shimet ki office sarkar
Kiskor bat kiway kat kum kekendon cukup Meghalaya Professional Trade Sailing and Employment Taxation Act. Wala ka jingyo lom haus nem arjar afsan. Kam here andai ka council kanile ban pen klan chu ya kan ka department. Which civil work and development. Kacing peni cingmi apo kan ka tenat kalong baro na kikran ki bak sarkar cila kala dap ai. Bat ki barang dai banjo lang baka 15 Finance Commission kan thupru ya kikran ya ga beking kmi nanti banjo na ka sarkar cila. Ka bak hatway miscellaneous receipt. Ka jingmang cingmi apo kane kamat ka kan thup ya ka baha chong ka council na ki ilaka bat ki wei kumbala pen I ha ka budget. Ka bak hatar grant in aid for protection of tribal land and interests. Hapo kani katanat omsem lapan I cingmi hakabidai bat ka grant in aid na ka benta bansiu yak tulop jeng kenung tray namar ba lakat tu katnes nem benta ka sarkar kam chu pelacu ya ka grant kumbaju yo menshwa. Da bak hatlai revenue from toll. Kumba kalong menta ka cingpeni cingmi na kani katanat kalong na kabalum na kitu kitol kit ya ka bak executive committee ka ibet banyok hajna ya ka bala pentri kamhi dala ki department khatsau Khasihel Building Structural Regulatory Authority ka jingpeni jingmi na kane ka tanat prekam ka khamhe namar ba ka jingyo lomru kalanang kieu na weusnam bisa weusnar ki jingpenlot ka banangkong kran number 1 ka General Administration Department ka jingmang pisa halor kane ka tanat prekam kalong bansiu ki tulop officer ki staff ki members ka executive committee bat ki wei ru ki jingdan kam ka jingsiu ya ki pension bat gratuity ya ki nong trei ki bala shong thaj bat ki bala khat no nalo nang ta la mangru na ka banta ka elaka administration bat banai chingira pisa lang baka art and culture and youth affair bat ki wei ki jing penlot kat kum ki jing dawa chong ka kam kum ba pau house nam bala dep. Number 2 law department. Kajing mang hapo kani katanat kalong bansiu tulop ikinong tray bat kiwi gicing punot hapo kani katanat rekam. Number 3 revenue budget but finance department kumbala pen I ha ka budget kajing mang pisa hapo kani katanat kalong bansiu ya katulop ki officer kinong tray kan thup ikinong tray ka land survey professional tax wing mines and minerals water resources Khasihel Building Structural Regulatory Authority bat kiwai ki jingdon kam choka council nalo nang tala mangru banai chingirap sya kilong ying long sam hapo kabri chungi ki basyakta ha jing chulor ka mariang kumbalong house nem baladep. Number 4 forest and administration ka jingmang tengka kalong na kamtaban siu ki tulop ki officers ki staff bat kinong tray ki barana ka forest department bat kiwai de ki jingdon kam. Number 5 kekran number 5 administration of justice and judicial department hapo kani katanat ke cingpunut kalong na kabanta kitulop ki judicial officer kinong tray ki baro na ka head office but branch office jong ka council bat kiwai ki jingdon kam kani ka tanat. Number 6 legislative department ka jingmang penlut na kani ka tanat kalong na kabanta katulop chairman deputy chairman leader of opposition ki dikhat ka council officers but ki staff but kijingdon kam chong kani ka department. Number 7 education department ka jingmang pisa kani ka tanat kalong ban ai chingirap financial assistance syaki school kumbala jumang hagisnem baladep kunthupru ya katulop kinong tray ki badang sa kani ka tanat rekam. Number 8 civil works and development department nalor katulop chung kinong tray hapo kani ka tanat rekam lamang pisa penlot ha kabaydai bat kikam penroibi banshna yaki yeng office chung ka council bat kicing pentray yaki pisa kabalayo bandangyo na ka 15 finance commission ka jingmang cing penlot ru kalong na ka bantaban pentray yaki scheme ki barang sa chung ka kran to excluded areas. Number 9 enforcement scheme for protection of tribal land and interests kumbala pani hagisnam baladep ka jingmang penlut ha kani ka tanat rekam kalong ban siu tulop ya kinong tray ki badon kani ka department badi kiwai ki jingdon kam syungkron badon buram
mentang lapoi siya kapakot chung ke jingkren ke chunga bangakulara po kaying baron ram bakane ke executive committee kanom syong thai banwat yakilat kilenti banang kentiu ya kayo kakot chung ke council ban penbahaya grukom trekam baban penya ya ke jing penlot bakadai banlong barbor ka adakar watla ka jingmang penlot ka balong baro arspa arpunyo glor saupu pralak lai pusan hajar rius pa arpau bat ka jingmang jingpenmi bat ka jingmang pisa penmi ka balong arspa arpunyo lak san pulai lak arspa arpunyo glor san pulai lak riu pawajar arspa riu pau tuka kumbala peni haga budget sasisian pan ai kublai biang epi syongknor baron buram pada baro ki khat chung kayeng bat ka jingker pat ba phine menjur lang ya kane ka jingmang tengka budget ba ban ya trilang mat kane ka executive committee haga bakan tiu ya ki kam chung ka council kublai shibuat. The Khasils Autonomous District Council budget estimate for the year 2025-2026 is now placed before the House.